Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kadorbar pajba jong kahima langrin baro kabla pelong haka nyo terik nailar arajar pendrio haka office jong CM kebadan plang dilon Southwest Castles kala yajbek ndai mariawai ka jingelang ki brio ki beladan lupa ya ka jingtumu ban pen kulmar kila yo ban pen mi ka huri hura hadu ban pelong ya ki pulet ban kawang tiar gas kum kadak pen prai ki haka te kadorbar pajba ki bela sha khot sngoba ki dehi ki khon ki hajar jong kahima ki bela kot ekerta ka bakhat pras nem seneng pada ketika dorbar lala ban ai ke jing penchai pajba hakahima ya ke jing keno jong ki nong persha ya ke jing wan shimti biang jong uba NS Simbyong ya ke kams im jong ka hima langrin pat kumjur wala penchai ya ke jing petrikam jong ka management board lo lingam tila an pendeng tangli haba phai halor ke jing mi ka huri ura la shem ba maria wai ka dorbar ki pajba ki bala persha kila penmi ke jing kulmar ka bakila lenthem mi ki shuki batu ban kawang mau kaba arngot ki pulet chindrang kilamet saw kom shibenta ban num ailat yakani ga jingpin kulmar bakandang he nakaliang ki bor pinya district kim ban se ban kawang tiar gas ban pinya pra ki pajba ki pathumu pan penmi ka huri hura kum ga jing persha ga jongki ga jingthung CM uba NS Simbyong Halo, lawan pan lagi beliau jongi. Belum jajai nomor kadorbar kalau awal. Iban kam menekal dia ke. Lawan pan yang mana ki beliau ki jongi kita bersama baik jom baik mangsai. Bagi pam setai sekai kre. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.